ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Kadar basnong chirupi hak khatai terik naitung arja apsau kala penmi daga jing penmana patba men pentip makador bar pelun jong kasnong kablalong hak janmi jong praterik naitung arja apsau daga we jing mod kala rai men pershabe ya jing penkarya jong delimitation committee ka Giant Hills Autonomous District Council ya kasnong chirupi naga narpu MDC constituency syakasutunga nongkli MDC constituency. How kerwa balapha sikila pathai kubur lingba wa assistant wa hnong jong kasnong chirupi ula pentip bakador basnong kalapha ya kini jing pentip syaka district council bala daga district council ka kenta ya kini jing persya jong ki paiba nong snong kador bar pelun kalarai ban omission menta haka election MBC ka ban sapelong daga tana district council affairs jong ka sarkar jela haka jing dei bat ka delimitations jong ka Giant Hills Autonomous District Councils ka dei bat ka MDC election kabansa pelong daga Election Commission of India nagaliang jong kasnong jongi kasnong siurpi ni persya jur ya gani ka jingle jong ka Giant Hills Autonomous District Council namar bakal penkendria yangi na ka narpo MDC constituency bat kala peniso ini sya ka sutnga nongkli constituency katkum ka dorbar pelun kabangil pelong ha ka janmit jong ka pratrik jong mentau benai behnyo arjar apusau upai nong snong jong ka snong hi lem ka jinga reden da ka we ka jimot ularai ban persya be ya ka ni ka jimpen ya so jong ka jahaj ya ka snong jongi sha ka te ka constituency kabamot ka sutnga nongkli MDC constituency kumta haga jingi dei bat kani ka jing persya ka jungi ngi kerpat ru ya ka jahaj bahkan syumha ban penne pensa shua yangi haga ju hi ka constituency kata ka dei kan apo MDC constituency kum bajulong hi kum ba manshua namar ngi haga ni ka constituency ngi la ju don da ki pho snem kum ta ngim snyo ju ban ngim snyo hun satya hi bangin ya gani ka constituency jongi ka ba ka jongi ka napo MDC constituency te haga ji dei bat kani ka jing persya ka jongi ngi pha chapi ki bor ki ba halor ba dei pe ya ka delimitation jong ka jahaj hapo ka rilum jentia ka jongi balada ka jahaj kam sngam leni sha skor ya ka jing ka pat ka jongi ban pene pensa ingi haga juhi ka constituency ngi nakaliang jong kasnong ngi laya rai ban boycott ne kentai no chi sndon ban yisimenta haga ji tabot kaban sapelong da ka Election Commission of India kata haga election MDC kata gade ka karwa kabasai nakaliang jong kasnong ngi pha shakibor ki bahalor ki ban pek ban bishar ya gani ka delimitations jong ka jhat tangkum tahi khublei sibon